eroi try sesin pat ngai ke blai pi baro ha kyrteng ke bertam ke jong U Jisu di hak ni ke video ngakwa bangan ai ke hikai kat bakum kaktin ke jong uplay bad ye ke ke bangal yo sngow shna dala ka skor hi hakapor ke banga ngala kli yo try ngala kli nau try te lese don na pedeng jong piru pi la ya kendo ikini gibreo ki bawan banya selok haki ye ki sem ki jong pi bat mentale ki syang bah keleng ban hikai bakla ye kini ke benta te ngakwa an pensya pi kat bakum kaktin ke jong uplay bat wat sya syukor no haki te henrei sashimi kini it khot bible ki banga ai bat saple jingmot ru bat lada pi ye chi chayo blay duai hak bajar jar ublay hi un sapen scam ya pi ba pinnom shu ngap tai ke ji hikai ke jongki lane ke ji hikai ke banga nga hikai ye pi henrei da ple jingmot da pensyong nong rem da perkat bah te kani ke benta ke bakini ki brio wat ikini ki balade ban pengam ru kilet hikai ki ong badon kam ban pengam biang sehisien ha ka kyrteng ke jong U Jisu bat ngalayo ru ikini ki brio habaki ki duai por baki pengam ki klem shim ya ka kyrteng ke jong ukpa shuwa henre ki shim betang ya ka kyrteng ke jong U Jisu bat ki pynbaptis betek tang ha ka kyrteng ke jong U Jisu te kani kelong ke ka babakla namar kaktin ke jong ublay hi ka klem hikai kumta kilaya pensyong nong rem na kam ki apostol kala nong ka baar kini ke khot ka balai phupra teu petros ulayat ho haki to phin kla ka bamun bat ba on pynbaptis ya pi uway pa uway ha ka kyrteng U Jisu Kris ya ka ban yo map ya ki pop bat phin yo pdiang ya ka jing ai man sim ba khoi te kila ya pensyong nong rem na kani ka benta te henrei balai ba ki apostol ki shutho shortcut ha kani ka rukom ngi hapdan kam banlong jeliu ba ka jingmut ka jing perkhat ka jongi ha ba ngi puli ka tien ka jong uplay namar ka ta ni phai lang bat nga no Matthias kal nong ka ba ar phra ka khot ka ba khat khandai bat ka ba ar pho namar ka ta ken to khele no ma phi to penlong senra ni ki breu baro da pynbaptis ki ha ka kyrteng ka jong ukpa bat ka jong ukhon bat ka jong man sim ba khoi pi hang ne ba U Jisu ula hukum shuwa ba un kiu shabneng badai ban pynbaptis ha ka kyrteng ka jong ukpa ukhon bat man sim ba khoi bat kini ka khot ka ba arpho ong da hikai ye ki ban sumari ki e baro kat ki ba ngala hukum ya pi hakmi ru ngalong ringkat bat pi halakas ngi hado ka ba wai no ka perthai te udah hukum ru bangin ko ngu ye ka ba U Jisu ula hikai te balai ba hap ban pynbaptis biang ye kini baro ki bala pynbaptis da U Yohanes kadau baru khot kalong baha kapor ka ba U Yohanes U pynbaptis U Jisu udang don ha kani ka perthai bat ma uhi ula sya pynbaptis ha U Yohanes te om syam la pynbaptis da ka kyrteng ka jong ukhon hanre la pynbaptis da kata ka jing pha ka jong ublay ya ka jing pynbaptis jong ka jing kala ka bamut hoi ka jing pynbaptis pengam ka kren bet chapang ka jing kala ka bamut tang ba hakapor ka ba U Jisu udang don klempat pynbaptis hakarukom ka ba U Jisu ula hikai shwa ba un kiu shabneng udo ong haka kyrteng ka jong ukpa bat ka jong ukhon bat ka jong man sim ba khoi tedei namar kata ka daw kini ki senran ki yakren haka tu ka benta kamut ba yangi ki balayo haka kyrteng ka jong ukpa ukhon ba man sim ba khoi ba ngindang don kam biang ban pynbaptis hanrei kisenran ki pensyai ki breu badai ban pynbaptis haka kyrteng ka jong U Jisu kamut haka ka ba U Jisu ula hikai badai ban donte ka kyrteng ka jong U Jisu namar haka por ba U Yohanes U pynbaptis klam dan bentate U Jisu namar U Jisu hi udang sya let pynbaptis haka tu kapor kim patip hiru ba U Jisu ulang ukhon ublay tat hado ba
la yo I bala play ka beneng lawan mensim ba khoj bat lawan ka sor ba yo anes ru ula sngot ho ba dei khon jong blay ten amar kata don kam ken ban yo ya ka kerteng ka jong U Jisu te kam mat pat ken yangi baro ki bala yo ha ka kerteng ka jong pa ba khon ba mensim ba khoj ba ngin dang hap don kam ban pynbaptis bat ondala pynbaptis pat ikini ki brio ki bom pat jupen ngam bakin shimbet tang ha ka kerteng ka jong U Jisu kala long ka babakla namar bakak tin ke chong ublay namar kak tin ke chong ublay kalahika yangi U Jisu shuabun kieu shabneng U Jisu uhikai kumno U Jisu uhikai kumno banduwai namar kata pinduwai kumne ko kpa jongi ubah habneng hang nengi yo I ba U Jisu u pen I yangi bangi day ban ai burom shwaya ublay dala dep ai burom yo ublay ni sadwai sigiwe ki benta bad habangi pan ha ka kerteng ka jong U Jisu te ngila banduai ha umen simba khoj ngila banduai ha U Jisu tang ba ngim day ban klat ban shim shuai ka kerteng ka jong ukpa pi I U Jisu man bu ule ka ai ule bet ha ka kerteng ka jong ukpa tang bala hikai pat yangi ba nginepet ayu ka Bible ka ong yo anes khat sao ka khot ka ba khat lai ka ong kumni te ka ai ru ba phen pan ha ka kerteng jong nga ya ka tangan le bat ba on yo pendon buram ya ukpa ha ukhon lada phen pan ya ka ai ru na nga ha ka kerteng jong nga ya ka tangan le ken te namar ba ula hikai pat kat bakum ka chin ka jong ublay bangi ai ngo shwa yo ublay tadangi pan ka ai pat ngi pan ha ka kerteng ka jong U Jisu te kamot ngin pan ken ha ka kerteng ka jong U Jisu han re ngim la te ban o mat penya klat no yo ublay bat yo mun simba khoj bat yo khon han re kini lai ngim la bangin penya klat te phila ban duai shwa ha ublay Pisa duai pat hau man simba khoj kham tam kini le ki badwai bet haki thlet te kamut kin pen kot bet baro shikanta arkanta da ka badwai thlet henre haka bas dang ki hap bet ban khot kerpat yo khupa te la dala duai ha ublay ru bala duai heki ai baro hapan haka kerteng ke jong U Jisu te nga men shua namar bangam pat da puli bahai ka tin ke jong ublay ngapan bet tang haka kerteng ke jong ublay ngam jupan ha ka kerteng ka jong U Jisu tang banga yo bet namar balay da ka jing sngur ngapan hanre ondang ala lap ya ka tin ka jong ublay bala hikai bangin pan ha ka kerteng ka jong U Jisu te ngala kongu ya kata bat ha bangala pan pat ha ka kerteng ka jong U Jisu ngayu I banga yo khambon ban ya ka banga yo menchua te don kini gi ba sngo sarong sngo ba he ki ong adwai be kerteng ublay ayo khia bet ho yo hanre ba pin yo pura pinam yo namar pim pendap pura te ka ai ka bala tho ngi don ka man khot choi ukpa ngi sapan ha ka kerteng U Jisu bat ngi la ban khot kerpat ha ka kerteng ka jong umen sim ba khoj hanre ha bangi pan pat ngi pan ha ka kerteng ka jong U Jisu tambah ha bas dang ka jing duai ngi ha ban sedang bet da ka kerteng ka jong ukpa te re kini gibriu pat pen yo I ba ha ba ki duai ki le kumno ha ba ki duai ki shuduai direct ba ha U Jisu ki pan ba ha U Jisu hi te kala long shabar ka tin ka jong ublay te kini gibriu ki let kelang sadong menta bat ki hikai ru ba don kam shu ban yalum ye ki jingkan show te hanrei kak tin ka jong ublay ka hikai bangin yalum ya ka jingkan show dai ba ublay jongi ubadok ubadan kam pisa hanrei namar baka kam ka jong ublay kadawa ya ka pisa tang ba dai da ka ba penbor dai da ka ba thau ai kat ka jing sngo tho ka jong phi kat no ublay la kur khui phi haba phim don julele la da phim ai ru namar phim don te phin ai da ai
ngi hang ni long ji seng Bible study ngaju ong ki badon kin ai ki bom don nai ai namar bom don te on ai de ei te ka jing tim ru kanom wan hi ka jing tim kanom wan namar balai ba phim don ken dei re ba dei be ban ai kum ba ki don ki bo ong ba hap be ban ai namar lalu te no blai han re kam dei re kum ta namar kata na ka New Testament phinam yo isho ba la thau ki jing ai han re la don bet ka bo ong kum no nia pet kat bo kum gak chin ka jong ublei ko ong kum no ar korin kala nong ka bakhandai kat khot ka ba nyo uwei po uwei na pi kat batmu hala ka do nut kum ta on ai om na ka bas ngau si lane ka ba penbor namar ublei u ie ya uba ai da ka ba kmen ken bat ublei ubala ban penroi kerhai ke jing ai baro shapi khnang ba haba pidon halakasngi ke jing dap baro haki ki baro pinyo nang roi kerhai sha ke jing le ba baro te namar kata kak ting ke jong ublei kak lem bo shu kak lem thau shu bangi de ban ai kat no bangin nom ai kat no han re kat batmu ka do no te habadon ngi haban ai te habom don ngim don kam bangin ai bakak tin ke jong ublei ke hi kai yang ngi pet koren ning kong kala nong ka bakhan riu koren ning kong kala nong ka ba khan riu kadukot ka ba ar ko ong hakasngi ning kong katayo to wei po wei na pi un bo hala de da ka ba kin show kat kum ke jing yo jong u ba on omlong ke jing yes nyang sbai on da ngalawan tingi ka tin ka jong ublei ka hikai yangi bangin ya bo e ke jing kin show nakabenta ki batre ka kam ka jong ublei te la da kita ki briu ki hikai bom de shu ban yo lum mi ke jing kin show te ka taru kala bakla namar bangim don nye kata ka do not ban pinyar ki hima ki jong ublei namar ikini ki briu ki batre ka kam ka jong ublei kamot ka Bible ka hikai ba u nong tre u de ban yo la ka bam te namar u nong tre u de ban yo la ka bam te lada ngi hi ngim ya senyang hakapor ka bangilet po jinga seng te kumno ting ya siu ya kata ka bainong ka bakini gi shakri gi jong utrai ki dei ban yo ya ka bainong haba ki latre te namar kata kam dei yangi bangin shu ko ngu rumah rangine ya bet kat kum ka tien ka jong ublei ya ublei u pau khon bo mun simba khoj ngim la da le ru em bangin penyaklat bat la dangin chu pynbaptis bet tang ha ka kyrteng ka jong U Jisu kata la ya chabar ka tien ka jong ublei namar ba U Jisu hi u ong da hikai ya ka ka ba ula hukum haban le han re le lendat lut le perdat lut te kam long ken ka padei bat la dangi ko ngu ngi yo ma ika jisuk yakini ki bentai ki dukhat Bible ki ba ngala yo kadai onda kita ki briu ki le mi nang ne te ngaru ngala ong ha utra yo banga bakla yo bakini ki briu ki kren ni ka badai te atrai tu yet ho yanga te onda ngala keli na utrai ru lo ong bagitu ki briu ki bakla namar ba ki klem sngout ho ba kajing pynbaptis ha ka kyrteng ka jong U Jisu ka mot ba ki don kam ban yo bentai ka kyrteng ka jong U Jisu kum ba ula hikai shuwa bo un kieu phithai uble jung yu de bit ne shwa bo un kieu ula de ong ba de ban pynbaptis ha ka rukom dala le chabeneng pat un pynbaklai ki apostol kin hikai pat sadakum to hande ka tin ka jong uble ka mayan bahangi haban sngot ho e kata bat ban ya ka hukum ka jong ubreu hato kam kan kam dei yang ngi bangin ko ngu e ko hukum ka jong U Jisu te namar kata nginam sya ya lambakla ba ngi don kam man pengam bet
haka kyrteng ke jong pa u khon bat men simba khoj bat ki don ru kini ki baong ya ka jing pynbaptis ki ong pa da pynbaptis te don kambet ban pynbaptis hawa Jordan hanrei kamdei kumta dei ratang hawa Jordan bon ki jaka ki bala pynbaptis rengen IP tang away ka de khot ka ba pin singo tho ba dei re tang hawa Jordan hanrei ka kren bet tang bala pengam ha ka kata ka jingmut tang bakamut re bala pynbaptis lapoi bet chapeneng lem dangi kela ka bamut ni hap ban kela ka bamut wat nam tho bangin pengam ni lapoi beneng ni hap ru ban kela ka bamut bat haba pisak riu blay pet ya kaktin ke jong ublay wat pet iki briu ki don ki briu ki ba ki pet ki te gila de pengam henre ki dangi laptop te kamentoy kata kam syong ha ka jing pengam ka syong ha ka dot nuot jong briu u bale hi kum bala tho tu yo mat hi ka jing kurku u bom le tu jinjar hi namar kata ngahi la de ngayo mat ka jing kot ka jing khia ka jing sok ka jing kemen namar balai ngam chupet iki briu ban chupet hi ki briu te kamot tang bale pop ki briu ngirungin lelang di kiat ki briu ngirungin lelang ki klem ki briu ngirungin lelang tengin pet ya kaktin jong bleken kaktin jong blek hikai ayu pet pi yu ni u nok shopok Ethiopia habala ya lap yo u habalo sang tho u lak lak bamon bat la ya tho kanikal nong ka pra ka khat ka loy phun riu te kat pa ki dang let ha ka ka lenti ki la ya poi ha ka we ka teu yu nok u la ong hakmi ka ke man pynbaptis nga teu Philip ula ong la da minget na la ka do no pro mela ula yat ho bat ula ong nyanget bo Jisu ulong ukhon ublay teu la hukum man pensange ya ka kali bat kila ya let hiar boro arngot syaka teu Philip bat u yunok de u Philip bat u yunok de bat ula pynbaptis ya pi hang ni ka kleb ong bade hapo wa Jordan reki no wat daw ki wat daw bat kini ki briu ki don ki ba ya pynbaptis ha ki pul ki don ki pynbaptis chawa te henre hang ni ngis ngau tho ba pila ban pynbaptis chawa ru pila ban pynbaptis ha kono ko ru namar ka jing thau ka thau ba ka ba ngin pengam namar pynbaptis lada kelak hasi pendapet da dictionary jong itu iba simle pinlap pynbaptis kamut pengam tena mar kata ni de ban sngo tho pengam la newi kamut kidon ki basu pengam bet kumto kidon ki pengam da kumto kajingmut tang ban jelot barok khai ban ngamlot te kajingmut kadai bet ka ba U Jisu ong ba kani kadai ka hok ni pet kidon ki ba ong ya kajing pynbaptis ba kadai ka dak ka pa pau shabar henry kam dei kumta ong kumno U Jisu ong kumno U Jisu ulayat ho bad ula ong ha to sya menta na ba kum neken kalong ka badai yangi man pendep ya ka hok baro onda kumta ula sya yu kade ka hok ka ba baro ngi ha ban pendep nyimde rum tang bal pynbaptis kamut kalalong kumta haba ka tin ka jong ublay ka tho ka hukum ni hap ban ko ngo namar ka tin ka jong ublay ka kran mudur pi kat U Jisu u ba klempop u pendep balay bakalong ka nuksa yangi baro namar ulawan knang ban long briu syakani ka perthai ban long ka nuksa tekat u bahok u bakhoj udang pendep ya ka hok ka jong ublay ka baro u briu u de ban pendep te balai patken paki briu kim tre ban ya pendep bat ki don ru kini ki briu ki ba ong ba umdan kam shu ka yeng mani umdan kam shu re te hanrei ngin shu ya pelong jiseng be hayeng te lada phikwa ban pelong jiseng hayeng ru kam lele lada phikwa ba phin don la ka yeng mani ru kam lele hanrei ba phin ong hi ban bu da ka hukum te ngimdei ken bangin ko ngu namar ka tin ka chung ublay ko ong korening kong kal nong ka ba shipho ka khot ka balai phwai to le ke baro ban penan burom ublay te kamut ha bangi le ya kane
ngile ban pendan buram ya ublay ngi thau ki mane malay ngi khamsuk dan nang pen wet dan nang pen thot hayeng te dang bon bha ki jing wet ki jing thot wei chong chak wei kamra wei shwe kamra te ki khlong ru kamot kamlong lại lụi ra cảnh rồi hay mani te ngi lại na uslap ngi lại na kal air ngi lại na kan rum kan ram te hayeng breu te ngi penlong hakapor ba ngimpat ya yo ban ya te ke mani te ngi penan kam ken te henrai ki ong ba menchuam judan ying mani re ki penlong be hayeng breu te kamot ngi menchua bam judan kali ra be shong du kulai da kada kamot mentaru ina shong da kulai da kada ina me shong kali shu re kat kum kapor ken habangi le iki e baro man pendan buram yo play kamot ba kam lei te henrai si bon ki mi ki bam so thau te na markata kam de yangi ba ngin chuya ngeit rumah rutet te henrai ka de yangi ba ngin ple jing mot bahai ka tien ka jong uble ba ngin nom sha ya lambakla kumba bon sien nga ju ong om dei tang ba phiyo i ki kamba te ki baja namar baja ki kamba te namar kata kadau ngin chuya ngeit bet ki kamba te kumba ju ong barobor ki kamba ki ja bet hi da kano kalenti ru ki kamba ki ja bet hi da kalenti jong bomman ru ki kamba ki ja da kalenti ke jong uble ru ki kamba ki ja te henrei ngine pet kat bakum kaktien ke jong uble bat ngin nom ya ko ngo la da ki ong badan kam ban pynbaptis bet tang hak kyrteng ke jong Jisu te henrei kata kalalong shabar kaktien ke jong uble te ngin kam yang nget ya kaktien ke jong uble te nak benta ka buram ke jong uble ya ro itrai